Ujor nakaslem jong unong san Hima. Unong siyang ka jela oba kersay bor pertu. Ula kerpat iki bor pulet banwat iki nong Pynsaphriang yaki video jong kawai ke Samla Khasi ke basyong basa ha Bangalore lengba kirinsan pathai baper. Uba pertu ha ka kerwak khubor. Ula ong bahaki spak snem ki balalet no bat haduk menta. Kilami ke jengak hi pat ba ban yada bat penyok ki hok pura haki Kynthoh naduk kalat ban syong skul ban trei kam trei jam bat ban ya menta ha ka sencar khadar. Ula ong ru bahaka pateng ke bamenta. Kabakam jor bat kabakam jia kha man kapor kalong ka jingak khun ban yada ya kalong renyeng man renyeng jong ki Kynthoh na ka jing sha slon sha thombor bat jing sha le be ijan. Habakadau baki Kynthoh ki im ha ka jing tiang bat jing seir. Ula ong baki Kynthoh ki syap tiang ban let rei let kta ni let bella yo baki sha le to met bat sha slot kalong renyeng. Ula ong baki syap tiang ban kren bat ban ya benta haki kam ha ka im lang sa lang. Yo baki sya Kynthoh klem akor bat klem nong rim bat ki babun ki wei di ki rukom baki im lang sa lang ka penting ko tempan ki Kynthoh. Halor ka jing Pynsaphriang ya ka live chat video jang ka wei ka Samla Khasi naga jella ka basyong basa mentah Bangalore. Uba pertu ula ong baki bayo i ya ka take video ki dei tang ki nong buat ni ki parlok jangka. Henry menta pat la Pynsaphriang yaka hakiren san lat pathai baper. Bat kilami ki jing Kynthoh ben bat ki jing berngem berset ki balai phau rukom Pyrshah ya ka take Samla. Ula ong baka jing Pynsaphriang ya ka ni ka video kadai ka jing that rong bat ka jing le ka bom la ban pediang. Ka jing Kynthoh ben ne jing berngem kadai ka jing slot ya ka long renyeng jong ka Samla. Bat kalong Pyrshah ya ka an bat ka hok jong ka briu ban im jar kat ba ka sngo bet sngoman ka mensim jong ka. Haka juk kapor ula penpau ya ka jing sngo diau baka jing ben jing kho bat jing berngem bersen ya ki Kynthoh haka im lang sa lang lai kumbakam kut traishu. Uba pertu ula ong hamadan halenti sengkien hapo yeng haki jakatrei bat haki rensan lat pathai ka jing nyo po dor ya ki Kynthoh ka nangjur. Wadla kila don ki an ki balak ban pensitam ya ki nong le bamman Pyrshah ki Kynthoh. I kumbaki bamlien ban nyo po bat thombor ya ki Kynthoh ki kmen to ho bat kim sngorem satia. Shushu ula ban rap baka im lang sa lang kadai ban kendet ban riu kumju ban ailat baka jing nyo po dor ya ki Kynthoh kan yai beteng na ka jing berngem ka jing khenpo ka jing thombor bat jing le be ijan kam dai kalenti sya ka jing bha. Utai urang ba ubala Ujor ru daga ejahar halor katai ka benta. Ula kerpat iki bor pulet ban toket benya halor katai ka jingja bat wat manu na preng ki nong pen ki bahak mat ni nengkong ki bala pelat bat Pynsaphriang ya ka video. Ula ong badai ban perkheng bat pet ngor ya ki channel YouTube ni ki rensan lat pathai bala penyat da ki rushimen kat kum kaan kenang bante lakam ya ki tei ki baro.